Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka long kaei kaei kaba sngewlehraiñ katba ki briew ki dang ïaleh ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ki shnong ki thaw. Pynban ka shnong Lum Daitkla kaba don ha Them Ri Bhoi ka la kylla long pynban kum ka marten bad ka jaka bret ñiut na kylleng sawdong katei ka thaiñ kaba la pynmih ruh ka jingsma iwtung ba iwli bha na kane ka jaka. Kane ka la paw pyrthei ruh hadien ba ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep People's Federation ki la hiar ban leit jurip ïa kane ka jaka kaba don ha ka shnong Lum Daitkla kaba don marsyndah bad ka madan Kurkalang, ïa kaba la thmu ban shimti da ka sorkar na ka bynta ban pynkylla kum ka National Stadium ban pynkhreh ïa ka National Games 2022. Ha katei ka jingleit jurip na ka liang ka seng ki la lap ruh ba katei ka jaka ka la kylla long kum ka marten namar ka jingsahtah jong ki jaboh jabaiñ, ki plastik, ki bilor, kiba la wan bret na kylleng ha katei ka jaka kaba la pynmih ruh ka jingsma iwtung kaba shyrkhei kaba lah ruh ban ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka jaka ha kaba ki nongshong shnong ha kane ka jaka ki la pynlong ka jaka theh ñiut. Sa kawei ruh kane ka jaka ka dei hapoh shnong. Ka dei artat ruh hajan jong ka madan football ïalehkai. Te ngi na ka liang ka seng hi ngi shim ïa kane ka sienjam ba ngi sngewkhia haduh katta katta namar ba shu ba lada ki nongïalehkai lane ki supporter ki wan ha kane ka madan ka lah ban ktah lashai lashisngi. Namar ka long sma palat, ka long sma iwtung. Te ngi kyrpad bad ngi kyntu ïa ka shnong ba ka dei ban shim khia. Ba lada ka long kaba lah ba ka dei ban shim khia noh hi mardor. Ba ka dei ban pynkynriah noh sha kiwei ki jaka. Lada ka shnong kam shim khia halor jong kane, ngi na ka liang jong ka seng ngi dang ïaid shakhmat bad ngin leit ruh sha ki jaka ba dei ban leit. Tang kata hi liang jong President jong ka Eastern Zone, Ri Bhoi District. Jingtip jong ngi te ngim pat da tip naduh mynno, hynrei i kumba ka la long ka la kham slem hi, la kumba shu antad shi snem ar snem ei. Katno ngi sngewkhia ba ngi ïohi ba kum kane ka shnong ka long kam shym la pyrkhat shuh wat la ka don ka jaka hangne hajan ba ka madan football kumjuh ruh kan ktah shibun ka jingkoit jingkhiah na bynta ki nongshong shnong. Kum ka pyrthei mynta ngi la ïohi lyngba ka Swachh Bharat ba kumno ba ngi dei ban pynkhuid, ngi shim khia kumno ba ngin ïoh ka jingïaleh khuid. Naduh pynkhana hynrei ngi shim khia ba kum kane ka jaka mynta ngi ïohi ba long lehnohei kata ki baroh ba ka liang sorkar ka leh. Ba nga kyntu jur ruh ïa ka shnong, nga ban ïa kajuh ka kyntien ba ka shim khia noh mardor ba kin rah noh sha kiwei ki jaka lehse. Kan leh kano kano ka lad ka lynti ba nga kyntu ruh ïa u MLA, ïa u local MLA jong kane ka area, dei ban shim khia noh mardor namar ba kum kane ki ngi kum ki jinglong briew kan sa ktah shibun shibun ha kaba dei ba koit khia. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia haduh katta katta dang shim kum kine ki jaka. Lada ki ai lad kum kine ka mut kiwei kiwei ki shnong ruh kin baksa ki sahal kin bud ïa kine ki juh ki lynti.